ban batai ban ye de wai ban kunung de bersemang kene kene destinasi ke Kongthong ke Shen jagane mentah nak kaling tu Shnong Kongthong ka along ka way ka jaka jngokai ka blapau nam ha jong ka jela nakaliang unong yalam jaka Shnong Kongthong ubade usket riulai thu ba deki hajar kibre kim chukot barwan ka shkani ka Shnong namal ka Riewspah ya ka Jingdon ya ka riti ki Dustur Jingrwai Iawbei komta kira Kyntiew ya ka yok ka jong ka Shnong hi baro ka way kalong nakalin jungi kumgi no yalam jong ka Shnong Kongthong hoy ngadeu Secretary jongka Indigenous Agro-Tourism Cooperative Society jong Shnong Kongthong parhag jo pol kadeu chairman jongka Kongthong Village Development Committee nakalin jungi nandu ka sin kasngi ka Banengkong hadin bangi I ya kata ka Riewspah jungi haka culture hamtam lembaga Jingdon jong Jingrwai Iawbei kala ketik ingi kum samla jong Shnong ba ngide ban nei na utaban Kyntiew ya ka yo ka kot karoi ka pa jong Shnong di kumtang ila form ya ka cooperative society ban ngilaya promote je kan ka kam juga ka perthei bat sisa ka along ka ek ba ngila ba sungu ka ba nakaleng jong kibre ka bun ka ban kila ai mensim kila ai ka jero bat khamtam nakaleng ka soka lembaga cooperative department bat ka tourism department kila sim ka initiative ban bu yingi haga ta ka website ni haga ta ka map haga ba ka perthei berkoi kan tipajui tikum kalau menta nadu bagi sedang ban Kyntiew ka kam jingok kai perthei lembaga Jingdon juga ni Jingrwai Iawbei ini I baga soka sisa kala simkia haga ba serok kilentik singking naman ka pos ka por kila wan ka project ka mai haga ba ini I baga don ka improvement hoy ni se dang bun sibun ki Jingduna ka soka ro kam de ka basuk ni se ba kan trei ndai ngidang don sibun ki Jing community baga Jingkermen haga be de baga Shnong nadu baga ni ka kam juga ka perthei kalawan ni I bagi samla jungi khamtam ke bala pendep Jing pulih juki hakikatan berfair kala ai kam juki lembaga Jingdon juga travelers ka bang ngi bu ku society bat hangto yaki samla kala ai ka experience yaki kumnu bakin ya keren kumnu bakin khana kumnu bakin sei ka sap balong ki baslul nakamta ban penpau yak ek ka bangi ngidon bat susu nakal leng jungi ni iba nang sikmat lembaga Jing adop jonguni profesor kai sinha ka Jingkermen kadon nagam ta Shnong ka thau jungi hawe di bagayo ka kot karoi ka par na dogi school ka kot ya khia bat om tang ya Shnong Kongthong hi ka bangi jupen pau na ka sport sapor ndai ngilong ki bala kloi nagam ta mai telang ban Kyntiew ya ki be pagi dong ki thain jong ki ka thain kha Shnong ka badam sadin ka jungi na ka leng jungi ngila bu sibun ki Jing kerpat ka soka bat Shen hakini isngi ki banwan ngila penbej bangin dai pani kendu yau chief minister jongi haga ba ban ai kuble ya ek ba ura simkhia ban Kyntiew ka Shnong jongi khamtam nagamta ban yo ya kata nomination hapoka UNWTO best rural tourism village kani galong ka Jing kerku jaga Shnong jongi ban ngasngo bal lemda dai naka sokal khamtam lembaga tourism department ini ek berhoj kinom ulong bat ngasngo ba kani kamde ka bakut dan nakaling jongi kum kenelam nginang e trestom bat nakaling jongi nakaling jonga simet nakaling jong ka tourism department kalabu balong kumutau nong yalam nong pralanti nam taban Kyntiew ka kam tourism hagare ka thain ngasim ka jikli ban lumbalang ya kisamla jong ka thain khas nong bar khoj nang ba nginla pade pe trelang nagam taban Kyntiew ya kam ba pher khamtam ha kam jungok kai pathi ka kam jungok kai pathi kam mut tamang sukamai pisa kamut tamangin simpisa handai kawanda aro kajing sengajan kajing sengo sipara kajing long parlok jongi berti bre ke banapar kajing wan ki bre banapar kalong om tamaki ai pisa handai ki ai kajing start kajing sempang bar kata kajing e bat kumjuru lembaga kajing wan kajong ki kira pada ke khobor khamtam lembaga kajing donyo kirat pathai khobor kasokal kala penuh ya ka bakan simkhia bani kemen skemba menta kasni da kajing wan lang UMP MLA badan brom jongi bat UMDC dak je terang joki lang baro angkat ka bor ka jongi kum pai ba ni community ya ka ek ka babha nang tau pai ba jong ka dong ba jong ka thai ka Shnong jongi ka Kongthong kladon hagata ka list ka Kongthong kladon hagata ka thup ban up menta ban yo tang ya ka thong ban long the best village tourism hapo jong ka pathe ba koi kat kum ka khubor ka bang yo na ka Ministry of Tourism hadu menta ka Kongthong kadon hakmadu nakalin jongi kum ka Shnong ngidon ka Jing kemen ka bakrau balesi ka Kongthong kan long
kan number 1 hapo jong ka pathe bar kawai hoi ngasi wan pun pa hong ni hakilat pathai kebor ba ngasngeu ban kentu ya ki polok jongi ba ka Kongthong kamden ie ke ba pinpej de ki kmat ndai to wan ban yo sngew ya ke e ke bangidon bat to wan ban pej ya ki e ke ba blela ai ki ba internet bat ka e ke bangi kwaru ba ka sustainable tourism ka de sedang nang ni ki kwa ba ka e ke bangi don lupa ngin penjanai pani kwa ba ka e ke ba wan menta kan penbha ya ke e ba don lupa nadu karkom im karkom long kal ka yai ke yang ka perkat padang hadengkat ka roi kapar jong ka dong jong ka than jong hi beroi kani ka kam tourism lapalat daki hajar ngut kelawan ni hagini sinem malari indo iswa ka jong ka pandemic labun hajar ngut kelawan bat ngisngot nat ba ka jingwan yang ki kalong ka amsim yang ni bat kumjuru ki pen priang ya ka kubor ka bha syakwe pagi dong syakwe pagi than ji benta jong ka percaya jong hi beroi